Tak sa nadien ki, nadien. Heh ba phan. Khwat di tung tha. Khuiah ba paralok. Ngi la ïa phone bad u la ih mynta. Paralok ba ïeit, ngi pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka channel ka jong ngi. Mynta ka sngi ngi don harud jong kane ka khlaw. Ngi wan wad ïa u phan khlaw. U phan khlaw hi u dei u phan uba la don lypa ha khlaw. Ym dei ma ngi ba thung ïa u. Dei ka mei mariang kaba la ai sngewbha. Te une u phan u long ban bam, u bang bad u sngam ruh ha kajuh ka por ban bam ïa une u phan. Ma ngi ha ka por ba ngi dang ïa rit mynshuwa, ngi ïa pynlong jingbam dih sha da une. I mei i pa jong ngi mynshuwa ki smat bha ban leit tied ïa une u phan. Te ban pynkmen ïa ngi ki khun, ki leh kumno, ki leit tih, ki leit wad ïa une u phan. Ki wanrah ha ïing, ki pynkhuid, ki pynshet, ki pynphon, ynda la ih, ki ai ïa ngi, mo, ki ai ïa ngi ha ka por ba ngi ïa dih sha, ngi ïa pynlong jingbam dih sha da une u phan khlaw kein te dang kynmaw haduh mynta, te mynta la slem bha, la jin 20 snem ei ngam ju ïoh bam shuh, bad ngam bam shuh, namar ngam ïoh por shuh kein ban leit khlaw, te mynta ka sngi ïa pyllait khnang pat, ngi ïa wan shen shi khlaw, ngi ïa wan wad, te ngi ïa lap, te ngi ïa tih. Paralok ban lap ïa u phan khlaw, ngi hap ban rung sha ki khlaw ki tap kumne. Te mynta ngan pyrshang wad ïa u jyrmi jong u phan khlaw, la nga lap ne ngam lap ne. Te, te, te. Nga tharai utai utai long ne ym long. U dei phi tharai mo. Utai. Te u dei u jyrmi. Kum ha jrong tik sla. Ba khlaiñ. Phan khlaw, u phan khlaw hi barabor u shait khlaiñ ha ki ding, ha ki ding kumne. Kum ha ki tynrai jong une u ding ruh mo. Khlaiñ. Te khlaiñ. Te khlaiñ. Ne. Ngi lap sa une u jait ne, ne ruh dei u jyrmi jong u phan. Jyrmi jong une u phan khlaw. Ne dei u sla. Ne u sla. Kumne. Ne dei u jyrmi jong u. Ne paralok ngi la lap ïa une u phan uba kham heh mo. Ne une. Te ha ka jingshisha uba dang kham heh shuh shuh ban ïa une ruh dang don. Tang ba mynta la jynjar phi ban lap u kham heh. Mo te une tharai la long hi la nang hi ban ïa bam, ban ïa phon shibit. Te ngan tih une ba na jrong um da bang than ban bam. Ka mut ngi hap ban tih kham jylliew ba kham na trai. Mo. Kham bang ba kham na trai, nane na jrong long ha por ba ngi phon ruh long kham eh une. Ngi kham eh. Te ngi hap ban ngam shuh ban tih shuh kham jylliew khyndiat mo. Te uba kham ha trai long u kham bang shuh shuh ha ka por ba ngi ïa bam kein. Mo ka dei ha kata ka rukom. Te mynta ngan tih shuwa. Tih. Abun ba. Kum kine ki phan khlaw em paralok. Kim dei kum ki phan kiba ngi la ïa thung ma ngi ki briew ha ïing. Kum kine ki phan kiba ha khlaw ngi hap tih jylliew bha. Mo ki ngam jylliew bha ki phan kiba ha khlaw. Don ruh kiba ngam haduh, ka jingjylliew ka long haduh 5 phut, 6 phut. Heh, ta. Ngan tih shatih. Ta, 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 ta. Jylliew. Prong, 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 prong. Te ka thliew la kat ba ka thliew. Thliew pynkhana. Jylliew shisha une phan, jait phan te. Ngim lah shuh mo. Te la ïa lap hi. Ha ka jaka ba u la lih kumne ngi la ïa lap hi. Te. Ngin pynkut noh, ngin shim noh ïa u phan ha jingshisha u dang jylliew shuh shuh. Te ma ngi pat ngi la ïa thait bha. Te ngin pynkut noh ïa u tang shiteng, ngin tih noh tang katne. Ngin Pyrshang noh ban sei. Ha? Ngano sei? Ngano? Sei kumno? Ni. Ha? Aku shuwa. Abai mo ni. La arlok mo. Ap jo, ap jo. Sei phi kam nang phi ma. To sei phi to. To sei phi. Ani na skim ba. Skim. Tu ma ba tu susu tu ne. La kheiñ. La kheiñ wa. La kheiñ ran. Uni. Tu, tu, chim noh tu, tu. Ah, de, de, de. Kam heh wa, try dong. Kam heh. Oh, phylla oh. Tu lam heh lam phylla. Tu la nang ong bam tu te. Nang. Ma jo kheiñ. Chon na tum tum khong tu li. Por ba sei. Cher la sa tu jo li. Chon, chon na tu ring. Tu se ring se he. Tu, tu li. Chon mo ri. Chim sing ter ba ring. Hap sa chuang. Kheiñ mo ni dalam ni da. Hap khen khen khon khon. Dalam tu se son. Rong ha kano ma ni. Ring ne. Rong ha. Char lak chi. Chir jeng tam ho. Ar. Peit paralok ka jingjrong jong une ka ïaryngkat bad nga. Um pat kut. Hynrei ngi pat ngi la ïathait. Ym lah shuh ban ïatih namar u jylliew palat. La ïathait te ngi la ïasangeh noh. Bad ngi la pyntkut noh tang katne. Peit ngi la ïa pyntkut tang katne. He, ne, jrong bha. To, pyni haduh trai duh, pyni haduh trai, jrong bha ne. Jrong, tang no, pyni. Jrong bha. Une dei na khlieh, tai trai. Une dang rit ka mut kat dang jylliew dang heh, dang jylliew dang heh peit phi ne. Nangne na step dang, la sdang kham heh, la sdang kham heh peit. Nangne la sdang kham heh, kham heh ka mut kat dang jylliew, kham heh, kham heh shuh pat. Nangne, une dang long kham stem une. Ka mut kat dang long, kat dang jylliew, dang kham lieh, kham lieh, kham lieh, kham lieh. Ka mut ha tu ka jaka ba u long kham lieh. Nangtu ka best ban shim bad ban ïaphon bad ban ïabam. Te to. Wah. To. Yang ïa leh ïa. Tari. Ya, lama ni. Mai oke. Sop imam na ba. Kham na ni bhar me bhar. Kham na ni. Bhar ni. Ani de kheiñ. Ya, ngan lam rah ïa une paralok. De, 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 de. Kheiñ. Kheiñ, kheiñ. Ba heh ba peit. Ba heh ba phan. Khwat di tung thaw tung lang, tung khong. Kena jo. Ya, ya, ya. Khia ba paralok. Oh, de, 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 de. Ade, la kheiñ to. Oh. Lam, lam. Lam ha nang kheiñ to. Anu, anu tu. Lam, lam. Lam, lam. Sati ba u de bang ru ba sati ti ba. Nyang. Khet nyang. Takuru. La re tu. Nang tu sedang li hi u ba. Lin re rot nung ba. La re. Dia mukhu re la ho, mukhu ere di kernya ilam. Oh, phi te masi phi. Te khaliwan phi se. Phi pharap mut sa lung ïa phi shuwa. Hadien ba ngi la ïa dep khohsnep long kumne, ngi la ot kumne. Ne, ne u dei u snep, snep jong u. Tu snep ngi la bret tu. Ne pat phan la dep khohsnep ne. Ïa une stang ba ngin ïa phon. Te mynta ngin ïa phon noh ïa une. Okay, phon noh. Ngi la ïa phon bad u la ih mynta. To, chim noh. Te. Ngi bang em paralok phan khlaw. Tu dem palat tu. Pynjan re se. Paralok, une u phan la ih. Une u phan. Te ngan bam. Bang bha. U phan ba shu ïoh ei. Shu leit tih na khlaw. Ïa. Bang. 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 Bang por mynta da. Bang por mynta, salah hampir. Bang batai me ngan pong sa.